Na Rympei U ka channel taki padva ka Bri U Hynñiewtrep. Mentang kasngi ha kapor si biji si tengdang step Phyrngap ki Pulit kilara yo samla Erik Nongthymmai Presiden ka KSU Nongthymmai Curcle ubadiru Sports Secretary Jong ka CEC na Iing sa Jong. Markumta layathu bagi dekat ka KSU kila lektur sa Sadar Police Station bat katai kala penlong yaki Pulit bagi haban pelat nyo yo hadin bakala sedang ka jinge pen ibor markeliang hapadeng ki dekat ka KSU bat ki Pulit ki bayadan hakatai ka Sadar Police Station.